Kajing pensangnya ke Supreme Court ya ke rai penram jong ke surat court yau nongïalam ke Kongres u Rahul Gandhi ke ba plilat yau Rahul ban yo biang ya ke jinglong dekat haying dorbar thau an Lok Sabha kala penlong yau nongïalam ke Kongres ha Meghalaya u ba Ronnie v Lingdo u ba deiru u nongïalam ke liang persya haying dorbar thau an ban kentha ya ke Bharatiya Janata Party da ke baong Balei ke tieng haba kenyo Rahul ba biang ban long ku nongïalam. Dah kebaang, bakal rai jong ke Supreme Court kadai ke jingjob jong wei po wei unong India tang jong Rahul Marway. Ubak Ronnie uloang bala bon sin ke BJP tang ban mentoi election kaya lek kat bala ban pentron yau Rahul Henry Kim la Satya. Jong ke Supreme Court kadai ke rai ke bangila banong ke rai ke bala sungdor hadu kata ke bala ai biang hangi ki pai ba jong ke India ya ke jing singai ha ke jing long ke jingman ke sincere khadar kata ka bishar ke khadar por India te kane kamdai ke jingjob tong jong Rahul Gandhi kade ke jingjob jong wei po wei nok song snong ke India ka ba ya ke sincere khadar la yada ya ke jing shisha kala yang scam kala yaine ka ritisan sha jo ke India la pan scam but ya kata ke bangi ong ke sincere khadar pai ba kelanang scam kane kamdai ke bangong dan banbiang kamdai ke jingjob tong jong wei ubriu Rahul Gandhi nongïalam jong ke sen Kongres ri kane ke dei ke jingjob jong wei po wei nong India ke bangi dong don ke jing sania ngi dong don ke jinget ke jing scam kata ka sincere khadar kata ka bishar jong hapo ke India la ni ngadakten pareng na bangi ong ke judicial system lada don kano kum ki pai ba la nang ikwa banio e kata ka hok ne ka justice inang na banio kata na po ka bishar jong ke India jinglong jingman jing bishar por India snem baladep la bun snem ka BJP kala persyang ban ong ba u Rahul Gandhi udai upri pompat long fit manong nongïalam handrai menta kile pat da kibut ke ba lai pujat kumno ban khanglat ya u ba unlong ta unong mikman nomor ba udai ubriu baslur ubriu bakren ka hok ubriu bom salia wada ka jingim lajong baniada ya karitisan cha bangiyo ta por India ki ong ya u ba teng kila ong do to papu kamot uklung kuna u bom palong fit kacing kali menta ki ong lada udai ubriu uba pim salia bali fitieng padiu boy hado uput ba kila thau da ki but kiba manta la penrem da ka kot ya ka but po jongki ban pendu yu dengan nomi ka po parliament te kane kala long ka jingrai ka ba kiniai pertu junam pateng ba ka Supreme Court jong kari India la ne kata ka yeng syari ka bahetam por India kala ai biang ya kata ka unlong biang u MP unong mikmat ang tipo parliament ka pani sai kadar ba unia udai nongïalam u biang udai nongïalam badon ka jingkit khle udai nongïalam u badon ka jingsngau ya ka jinge jingshon jong paiba pinpek ka jingja Manipur na ki nongïalam hi ki bla he de tang Rahul Gandhi bla lej ban sngap ban sngolem ban pani ka jing sngolem jong u ya ki paiba ki ba shale ben ki ba sha paniap ki ba sha ki khlung ki kenthei ki ba sha khlamakor de tang Rahul na ki nongïalam parti bla lej the hoi adien ki la lej so ki nongïalam jong kita ki liang persya ki bangitip kung ki Indian National for Developmental Inclusive Alliance lani India te ki de kini ki bla lej ban pen power ki pa ba ham thi ba ni do ka India ka don kat bat ki sen Kongres ka don kat bat ki te hang nei ka pau sekdar makane hi ki dam ki dak kishin ki ba kane hi kamot ki pai ba ki la thrang biang ya ka sen Kongres bakan bat biang ka sincere khadar por India bakan don ka jingya suk ka jingya song suk ki parajet benreu ke be pher kanyam ktin ka thule akriti ke dustur kata ka de ka bakari India ngi kwa ki ba ki nongele lai doit hapo ka jingla Mahatma Gandhi Nehru Indira Gandhi ki kwa kari India ka kum kane bane song suk bane song san bane burom iwe ha ka jingya pher ka babun kumong akan yam aktin thule akriti ke dustur
Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.